Te khublei phi paralok baroh, sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel ka jong ngi. Te mynta nga don hangne hapoh ka shnong Nartiang ba wan kai hangne hapoh kawei kaba long monolith mo ki ong. The monolith long jaka ba don kine ki mawbynna, ka long sha ka jaka ba itynnad ba hapoh Nartiang. Te kiti shatei nga la thait ban ïaid shatei namar ka heh te ka jaka, tangba tang nangne ruh nga tharai lah biang hi. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat mo, ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngan wan hangne ka shnong ba ngan rung bad ïuh kjat hangne hapoh kane. Nga la bna la slem bha, nga ju ïohi ba ki briew ki ju ïa shna video, ki shait wan shoot hangne. Hangne da phi wan kaba ym donkam ban siew bai rung lane bai kano kano ka, ka long free beit ban rung. Te ka dei kaba la pynsah nam da ki longshuwa mynshuwa haduh mynta mynne ka dang neh. Te ka long ruh ka jaka kaba i khuid ba i suba bad kaba i long standard ha lada wan kai, mynta shi paralok lane shi samla shi lok ruh da wan kai ruh itynnad, da ïalam kai ki khun ki kti ruh ka itynnad. Ka long ruh ka jaka kaba safe kaba itynnad. Hynrei hangne pat ym don ei ei, don beit tang ki mawbynna ba phi lah ban wan shon dur ïa ring video, shoot video lane wan kai pyngngad ei bad ki khun ki kti, shi lok shi samla shi paralok biang beit. Te tang katai, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Bad nga ruh nga shu wan long ban peit kai hangne kein, lada dei ba ïoh lad te nga ruh ngan wan shoot video noh shane kawei. Ka long ka jaka kaei kaei kaba itynnad haduh katta katta. Tang katai, khublei shibun ma paralok.